Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hatu pikwa baki janjong pikin kuit ha penat kam da ka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan ka IZ Group of Institution Bangalore kadai ke college babhatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course hospital training hinyo scholarship but 6% ka kam haki hospital bahedo India but shabari na banta ka jingkuli ka jingseo ka paret but hila ban legu ban kuli da ka education loan hila ruban chukola ho number khandai nyo saw san riu pranot lani khandai pran riu license arn riwe khandai pra Dekis pangut kidkhol jongka Nyautrap Youth Council haka arpu pratrik ujulio arhazar arpulai. Kila pelong dak jingra plakat ha pelau jongka State Convention Center ban persya ya Meghalaya Tourism Development Corporation Limited kabala penjalan ya jingthung kam san riu benai ya upuran jandas kumu Chief General Manager jongka Meghalaya Tourism Development Corporation Limited hadin bola syong thai nakakam. Kasengala pelong ya kajingaki Shwaban Sedang ka board meeting jongka Meghalaya Tourism Development Corporation Limited ha State Convention Center. Nagaland jong chairman ka Meghalaya Tourism Development Corporation Limited uba San Borshulai but managing director uba CV Dingdo kibala khot yakran yakinong yalam jong kaseng kila penpau ba kajing penjalan ya kajing Shakri jong upuran jandas kum Chief General Manager jong ka Meghalaya Tourism Development Corporation Limited kadai na marba kanang don ka Model Code of Conduct General Secretary HYC uba Roy Kupar Syndrome hakajing akran bikla pathai kubor lai thu baka sengkan aptat hadu ubnai nailar azar apulai baka Meghalaya Tourism Development Corporation Limited kan khot dak advertisement na kabanta ka post u Chief General Manager Kumbala Kula do Chairman jok Meghalaya Tourism Development Corporation Limited Ndrela dak ni katna trikam jok sarkar kam khen ko rik jingkular ka seng ka bansi ban pelong dak jing khi ka bating e Down, FPDC! Down, FPDC! Down, FPDC! Down, FPDC! Bengno Bardor! Bengno Bardor! Bengno Bardor! Bengno Bardor! Down, FPDC! Down, FPDC! Down, FPDC! Hadin hau niu benai bola dep akar po Sautrik jong benai Jemang niu mi jong mentau snem ngila ai ka jing tho syau managing director jong ka MTDC ban penpau bakum kaseng ni persajur ya kajing thung kam contract lane on contractual basis ya Chief General Manager jong ka MTDC yo belah tip kerting kum tau kuran jandas kajing sisa new briu la shong that na ka service na du kalai pui trip nai balai jong mentau snem Ndre hakaju ka singi ke MTDC lang bau managing director kila penmi ya ka we ka appointment letter lane ka kod ban thung kam biang new briu sa sisian pat on contractual basis na ka bentakin riu tuli gibanai kani ka jingle jong ka MTDC kala pelong yang ban ai ka jing tho ban penpau ka jing persya halor kinong rim baka jing don ka jong new briu lane ka extension ka bala ai new briu ban penjalan ya ka jing trekam ka jong kan long penban kum ka kata ka jing penken lane ka jing pendu nong ya ki wei pat la ka long ki bala trail pa po MTDC bakin yo ya kala ban kiu kerdan lane ban yo promotion kum kita ki CGM lane ki Chief General Manager lane ru badru kila ban pendu kala ya ki wei pat ki kun samla jong ka menri ka jong i bakin yo lat ban tap kam tap jam hang ni po MTDC tena kalian jong ka seng hadin bangilayo jing tuk baka board of directors jong ka MTDC kan syong meeting mentar singi hang ni po State Convention Center ngilawan haringkat ki dekhot jong ka seng kumbasias pangut banwan ban penpau ya kajing persya ka jong ni lada ka MTDC ka syem ya kanu karai ban extend ya ka service jong ni briu bala syong khat tiadin katukan ni por bangilaya syong ni sywa bakan sedang ka board meeting ngilayo kajing khot na kaliang jong chairman jong ka MTDC haringkat UMD lani managing director uba Sanbor Shulai kumu chairman jong ka MTDC bat uba Cyril Dingdo IS kumu tau managing director kila khot ikinong ilam jong kaseng hapo kamera trikam jong chairman ban yakren halor kani amat jing dawa ka jong ni haka jing yang kren na kaliang jong kaseng ni 8 pau ka basai bangim sok tenat yang kani ka jingle jong ka MTDC bat ngim kwa ba kani ka practice lani ka jingle jong kini ki office trikam ki ba fair la kalong ka MTDC lani la kalong hang no ru bakin shu extend ka service jong ki bri ba shong that lani ki officer ki ba shong that dan na kaliang jong kini ki he jong ka MTDC kila kren hangi da ka basai ba kadau
ba kila extend ya service ndai ba extend ya service ndai kila ai lat yung ni ubri bun tres an riu tili gibanai haka tu kapor haka life way trip nai belai jong arja arkulai namar bakadon kata ka model code of conduct kimla ban khot ya ka advertisement bat ka dega year ending bat kidon ki meeting kiba sorkar ka pulong hakini kibanai kibaladem tidon kami ubri uban bat ya tukum kata ka post bat kila ai ru kawi ka jingkular yang ni bah bakut jong ni ka riu benai ka kontrak ka umut hau benai August nakaliang jong ka MTDC kala dep ban rai ban khot advertisement no ya kani ka post chief general manager ti nakaliang jong ka seng ngila penpau da ka basai baka MTDC kali ban khot ya ka advertisement bat makiru baru arngut ki he jong ka MTDC nadu ubak sanbor sulai adu ubak serial dingdo kila dep ban pentip yang ni baka MTDC kala dep ban rai ban hot no ek application but kinu ki phone samla jo kajai benriu ne manu ki balong eligible tani ki bala ban bat ekani kam kin la ban apply ti kata ka diga jinge kren abai dei bat ki noilam lani ki nong kit kam jong MTDC bat ngila kren ru da ka basai ka jingwan ka jongi menta ka singi hang ni ka long ban penpau bakani ka board of directors ka ban long menta ka singi yo ka shim kanu ka rai pat ban extend ka service ne ban extend ka contractual period jong new brio palat ya katakan riu benai ni persyak jur lo kata te nakaliang ka jongki gilaong baka nomdon ka bakum kata karai bat nakaliang jongka MTDC hi glade ban rai ban khot ya ka application la ne ban khot ya kinu gi bri ki balak ban tre kum kita ki chief general manager ti ngisngau ba ka jingdawa jongka seng kum baka long lembaga jingkular ki jongki kalau urlong in up ya ka por tambakan kut kata contractual period hapo riu benai pamut hadu benai August balada ka MTDC pat kale kam ka la ne kini kinoilam kim ken kori kita ki jingkular ki balai kular lani ki bala klei mak jongi nak kalian jong kaseng ngin salek pat ya kai kebodon kam tingim don i mentang singi lawan hang ni ngila pen pau ka jing persyak ka jongi bat ngi song komen ba kani ka jing wan ka jongi le si kala long ka jing yo nong ya kham tam e khun samla ka jai ben riu ba apo MTDC le si nam tak tak post chief general manager kini ki banai ki bala ki ban sawan kin sakhot ya ka advertisement bat makiru baro kin la ban apply